dur bhabriew jong phi. Jingpyrkhat ki wan ha nga man la ka sngi. Ha kaba nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa phi ki nongpeit bad ki nongkyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Te ba nga kwah ban pynithuh ïa phi mynta ba nga dei ka kyrteng jong nga nga dei Tony Mynsong. Te ha kajuh ka por ruh nga dei ma nga hi ba rwai kane jingrwai, ba shna kane jingrwai. Te nga shim na ka liang kane ka jingrwai bad ka video nga sngew nga shim shibun ki jingeh. Namar ba naduh ka jingrwai nga record, naduh ka video, naduh ka editing, nadong shadong nga shoot da ine i mobile. Tang kane ka mobile kaba nga bat hi mynta. Te nga sngew ban ong ba nga kwah ban pan ka jingkyrshan kaba kham pura na phi ki paralok baroh kiba ju kyrshan ka por sha ka por. Te kata hi sngewbha ban ïa share, ban ïa like dem ïa kane ka video jong ngi kaba ngin release mynta, kaba ngi la ai kyrteng Nga Ïap Mat. Te nga ngeit skhem ba phin ïa sngewtynnat, wat la ngim pat lah ban pynbiang haduh katta katta. Te nga ngeit skhem ruh phin nang ïa kyrshan, ba phin ïa share, like bad subscribe lem ïa kane ka jingrwai jong ngi ba ngin sa release noh ïa kane ka jingrwai ha une 31 tarik mynta u bnai 2021. Te nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa kine ki paralok, ine i kyrteng Eben Stone Thongni, iba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, ba ju don lang, ba ngin ïarap lang ïa nga, ba ngin ïa shoot, ba ngin ïa direct noh ïa ki video. Kumjuh ine i Dromi ba Jarain mo, iba la ïa don bynta lang khamtam ha kane ka jingrwai, ba ju ïarap ïa ngi na ka por sha ka por. Te nga ngeit skhem ba phi ki nongpeit ruh phin ïa rap dem, kyrshan dem, khamtam hangne ha Them Ri Bhoi jong ngi, ba ngi ruh ngi dei na Bhoi hi, nangne na Mawhati constituency. Te tang kata hi, khublei shibun. Please share, like and subscribe. Hello paralok. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi. Te kane ka dei ka sien kaba ar ïa nga ba nga ïoh ban act ha ka music video jong i Bah Tony Mynsong. Bad i dei ruh shi bynta kum i para ne hynmen jong nga. Te bad nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi kane ka por, ka kyrteng jong nga dei Wellborn Mynsong, bad ka shnong trai jong nga ka dei napoh Mawleng, kaba hap hapoh ka Block Mawkynrew. Te ka kyrteng jong kane ka music video kaba nga act mynta ka dei Nga Ïap Mat. Bad da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan na ka por sha ka por, ba phin ïa ai shuh shuh ka jingkyrshan, khnang ba ngin nang lah shuh shuh ban pynmih ïa ka jingrwai kumjuh ruh ïa ka music video. Tang kata hi, khublei shibun. Te sa kawei sngewbha ïarap ïa ngi da kaba phi share, like and subscribe. Khublei shibun. Khublei paralok baroh, ka kyrteng jong nga dei Rosila Lyngdoh Lyngkhoi. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba nga act kum i Puron ha kane ka music video kaba ngi ai kyrteng Nga Ïap Mat. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa i Tony Mynsong iba la ai bynta ïa nga ban act ha kane ka music video. Te tang kumta hi, khublei shibun. Sngewbha ban ai lem ka jingkyrshan da kaba share, like and subscribe. Ngam ju ngiah ban peit ïa dur bhabriew jong phi.